Kipat ba na ki artpuish nong gi bahap na kathan Mountain Road ka West Castles District kilalet tour sha ka KHADC mentagas ngi ka khatlai tarik nai weng a harjar phosau ha khardop kini kipat ba kila khnyo e ka khardop ka KHADC Henry ki pulit ka KHADC kila khanglat ba kin yo rong sha phalau bat kila kersha ne ka khardop yo bakan khalam Namar ka jingbom yo rong ba ki sha khang sha ka phalau ka KHADC kila ye shong no hapadeng surang Kini kishnong gi bajudan shaka Mountain Road constituency Henry Dangshan haka jingpen bechnong thamai ka KHADC kila sha penhap no shaka Ramrai Lingam constituency Hashua ya kini kila penlong ya ka jingya kejat na ka jingking sherpi ringkat ki plakat shaka KHADC bakin dawa bakin penbet ya kani ka jingle ka jongka Kini ki artpuish nong ki hap haki lai tali ki jaka thep vote bakan top ya ka mise langdong dai bat mau sumai Kila berngam ru bakin shongkan ran sendan ha phalau ka KHADC lada kam ngap ya kani ka jingdawa ka jongki ban penne ikini ki artpuish nong ha ka Mountain Road constituency Go!